Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kattu Katnisgi Hadian Bakum Kidukot ka Joint Action Committee against the Shillong Ropeway Project and for the protection of the Lom Shillong catchment, Kilami Shikmat Ban Punpao ka Jing Smokia Lor ka Jing Shapan Kalam Giding na Gabanta Ban Shnaya ka Project Ropeway na Riat Laban sa Shillong Peak, Kilong Kami na Kateka Committee Kilawan Banyakran, Sabat Uba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member Joka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, Hakan No Paisngi Joka Laitari Unailar Arja Arpunriu. Ka committee kalapan pau baga KEC International Limited bat ka Tantia Construction Limited JV kiba pentray ya ka diga project kimpat yo satya ya ka trading license na KHADC bat kimpat yo ru ya ka no objection certificate ni NOC na ka hima malim. Ka Joint Action Committee kalabuk katukat ni teli ki jingdawa hakmat ka council kata pan pak jure mardor ya ka project bat ban pen sange no ya ki kam tat hadu ban dadap ka jingpej banya ka bapura ban I trading license ya ki company hadu bakin yo ya ka no objection certificate na ka hima meliam ban khot ya ka jingyalang pajba ringkat bat ki dorbar snong ki baksakta khnang ba ki pajba kinla ban pen pau ki jing sngo ba ki jing yo I jongki halor ka ni ka project. Habakran sekilat pathai kubor kinoy lambakan thup ya ka kong Deborah Mar banyang lembat ka kong Olivia Lingdo kilapen pau ka jing sngo khia ba Paul Lingdo Menteri Berem Ketana Tourism ukli penban babali kimi persa hadin ars nam siteng hak jaga ba unkursan kila ong bakim persa ya ka roy ka par henry ka jing persa jongki ka long halor ka jing kta ya ka May Maryang nolor kata kila ong ru baladaki hab ban yap ru kim sngo e bat kinom ai lat ya ka sarkar ban le da ka bor halor ka tai ka project ka daw ka ba ngiwan ya kendo ya UCM menta ka sni ka long ba ngin bot din halor ka topik ka ba ngiyeng hakini ki sni ki baladat pilayo I bangila lek chakati ka jaka hakaba kila pen khalam ya gitu kidin te hadin ka topat nila pelong ki jingelang bat ki jinge selok bat ka pelong ngi banwan ya kendo ya UCM hakani ka sni ban bot din ken ka issue ka step ka bangin le nang ni sakmat namal ka jingkali ka babon hi ka ongengi ba balay si balengi Islam balengi yang ka tapor u I ba polling do I ong ba ka I ong I question ya ka timing of opposition nang tapade kita kini ki baro kimi ka basmosi ka long ba ngiru ngi kendet ben ngimtip ya kini ki banjahang te ya ka Ropeway project ngimtip ba kanlong kumni kadai hadin bangiyo I ya ka jingpen khalam ya kidin hadin bangiyo I ba kini kidin kila sedang banlut sedang nadu nang nena try bat menta kelas sedang poi siten dai hadin kata bangisal nginsa kendet ben real nginsa sngotu ya ka jing penjulor Maryang bat kumno kan kata ini bat kani koi ka jing keling akwa ban bu kelai ki haba phi I balai phi pat phi mieng kan ngi tengi yang kin menta ngi yang ikran la shai la sisni anda la sniu Maryang anda ki kunjongi ki bansawan kin ong ba balai ki kemi jongi ki manswa jongi ki bi ki sha ban penjulor uni ulum manga bat ka kunhun jongi ngim num dan jing songsi naman ngila yang bat ngila keren kabas ngosi kan salong ya kitu ki bas ngabjar kan kiba habangi la yang mentaru hakajaka bakin ya support yang henry ki bojin kelipan ban ahmad jungi kajin keli kalong babalai ma phiru phim yang lam haba phi phiu I baki khalam ki ding ba mangi ngim yo I ma phi dei ban yang shoma phi ken nin support ya phi henry ka jinglingo kalong ba ndala yang mangi menta bangi I ya kate ka Maryang I ya ulum Shillong ngim persya development ngi kwa bakari jungi kan kieu ka jela jungi kan kieu henry mdei da ka bapen sniu ya utei ulum Shillong uba besa ya ka sor Shillong barok kawai kata kawai nga kerpat ikinong song snong jo ka sor Shillong ban sngo ba ban ya mi lang bangin ya keren bangin ya yang ban ya da ya ulum Shillong ubalong unong ya da jong ka sor Shillong kani kawai bat nakalian ka UCM ru insa pensyai shu I presiden jungi ke ila ong hangi Di nagaliang ka jungi habang ilawan ni kendo ya UCM
tika I yathu yang ni yang bai la de pha ya ke enforcement te kamenta pat ida ong ba idang hab ban up ya ke report te nakalang hi ke jong I ba ke district council kin sale ya ke badon kam Kendia dah kabai deh halor jong kata ka jong kali ne bapi ong kata. Tina kalian ka jong ka district council hi ka I CM ila ai assurance ngi kum ki member jong ka jak hi bro ka bai ong ba. Ya ka ai ka ba I dei ban le ka bakat kum ka kendon jong ka district council ya ka ai ka ba I dei ban le in sayat in sanang le ya kata ban ya ka ba mentahi ka shulong be ka assurance ka jong I ka long bet ba ila dap ya ka ban pha ban survey ya kata jaka haringat ki enforcement ki jong I ba ya ka report ru ngi sngo thu ba ka long ka I ka ba kam ya ha pat kum kata ka jing ai ki jing khen ka jong ka government kan ti kita ki ngi na kalian ka jong I ngi sngo don ka jing kermen bat ngi sngo thu I ru ba le si na kalian ka jong I si em ru in ai ka jing trelang bat ngi ka ja kan ti bat ni da kermen hiru ba ka ni ka jing persya ka jong I kam dei bangi persya ya ka development ka long bi ka jing persya ka ba ngim ni kwa ban pendu ya ka ai ka ba ulong shwa man shwa jong I ulari ula sumar bro skatu ngi bat kham tam e ru ngi da kwa ban pende u ti ulong shulong namar balik u dei ulum uba ki kendai teli ki ki balat ai bam di yang ni na kata kadang ngitip yau te ulum shulong kum ulum ki kendai di kendai tong ti kan ni ka I ka long ka ba na ka leng ka jong I ha kan ni ka benta ka ni yang scam bet ba da long kat ba long ja kat ba jaru la da ka government ka kwa ban le persya na ka benta ka ni ka ro bui ngi kilong kami ngi ki kin thai ngi yang persya la ka yap la da de yang I ban yap ne la da ngi de ban emru henry ngim ban sing ha ban pen iwat da ka boru ban ngin persya ban ya ka government ba kanum dalai le ru kan ha ban sangia ban pen urlong ya ketika project hang tai le se kan ngim khang ngi dei bangi persya project ngim dei bangi persya development ka project ka development kala banwan ha ka jaka bat ka babiang bakanum kata ya kamariang bakanum kata ya ka lawai ka jong ki khun ki siu ki jong ni kum kidong shong shnong mo jong karyat laban dorbar pelun tingim dan jingtip AA ru em ya kata ka public hearing bat dia kata ka public hearing ti ngi ru ngi haban ngi sa ha ka umdum ya kata ka public hearing namar kam dan kanu ka nong no kata ka evidence ma ti ngi ru ngi haban bu ya ka jingkeli sya ka ni ka tourism department bat kumju isyaka riat laban dorbar pelun bapin haban produce kita ke resolution menu bala pelong ya kita ki public resolution ki attendance sheet ki media clippings but kita ki ya kata ka public notice ma bapi ai shingi kum kita ki khun ki hajar jong ki nong shong shnong jong ka riat laban dorbar pelun tingi kwa ban pan ke jing krisyan baro jong ki sengken thai ti ki shnong baro namar bangi ti bo ni ulom shlong ude ulum uba besar ya ka umbam umdi ya ka shlong hi ber ka wai umdei tang ya ka riat laban dorbar pelun namam ngi iba kini ki telong umbam umdi ki baladon nado ke ba men hendai men thai ma bo bleu la kar khui ngi ka supply hi ya ka shlong hi ber ka wai wat ka malki ro ka yo nau te u na ki jat jong ulum shlong bat kum jo ya ki ka yodo kini ka mau prem kini ki jayau nang ta pat ka rat samthia nang ta ka wa ingdo ka mau khar ti baro kini ti nganget ba ka jing yang jungi hang ni ne kum ki long kemi te kam dei ba ngi di tang mangi ha baro ngi di na uni ulum shlong bat lada penjat hi ya uni ulum shlong mut kan sadan ka jing linear bat ka jing dat benyat dala adap ka harendang te shwa ban ja kita ki aka ngakarpat ki nong shong shnong baro ki rang ba samla kan thai ba chinrang bengin mi shakhamat bengin shim mi kan ka jing sngo khia ba ngin preserve bat ngin yang ka wei kum ki nong shong shnong jong ka shlong hi baro ka wei bangin pensa penne ikini ki umbam ki umdi ki ba ublei ula kar khoi ni ti da ka baburam mo ya MDC jungi ibar ki shulai namar ba mai lami khmat mo mencham snam ba idan ka jing sngo khia ikini ki telong umbam umdi namar ba mai ru ila le ling ba ki media mo ni lai ba ila le ban ai ka petition shaka government henrei ka government kala shu ngap jar but kala shuja la shuja
Ti takadaw long ngi kum kinong song shnong ro long ngi song si la kapelingok ro yang ngi mo takadaw long ba kapelong yang ngi ro bengen mi syakmat ti kawi ro mo na i ngen ya ka jengkeli jeng i ba ti ngi haban ya kata ya MLA badan buram jengi ngempat ya kendo ndeng la syupha lang ya kan dikasiti syi bengen la pentip syi ti ka syong hai ka rai ka syong hai ikwa ban support ya kini kita long umbam umdi te ka syong hai Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya